dah kababurom ya pibaro kitu kibalapun yang ana kabenta bapinyapan kijinyarap. Tiga ni kabangakwa ban pensyai ya pi kaba pilayo asngau jan man lakas ngi ya kita kirinsan ke social media kaba kila perta kani sarkar bamsap kani sarkar bamtu kani sarkar kala lilam kani sarkar kala hati lut yangi kum kita ke baro. Tiga kata kabangakwa bangan pensngau syapi kipat ba kiparalok kibalawan hakini kirinsan kibang syukwa ban kerpat epi ba pidai ban cha skore ki kita kijingkran ki jonga hak ba ya dei hapreng jongi kipat ba bat ka sarkar di kabang ko ban percaya pi yang ne ka dei haba pira yo iya nga bangalawan hak kini ki social media kam syemtei kata ka social media ka ba sisir bangilawan ngin jeng election berkamtei hiru kata ka kamram jong kinong mi khamat haba kiwan ban contest wat ya ki election ru kamdei kata ka kamram kita ki nong mi khamat ki ban pen IFP kita ki jing don kam jong ka yang kasam ka jong phi ka ba ki dei ban ki kamram ki jong pa ka long yeng te ka banga sak kwa ban persai hang ne ka dei ka banga kwa ba phin ya man toy hima phi namar balada kini kiting dawa jong phi kita ki pat ba pinya pananga hadu usniang pinya pananga hadu tak pisa pinya pananga hadu kasnam superkat ba pinya pan hadu kasnam di menung lawan hak kini ki media bangan samya phi kita lada dei bangari sniang sibun ngari ki kun nga penkha ki kun sniang ru kata kala dei ba ngi hap ban penmi amik tu ki jing bam sniang ru ngi hap penmi itu ki nong trei ru ki ban ri ban sumar itu ki sniang tingin yo na ebing chu same phi kita kade kata ka ba lapan bor ya ka sarkar ka jongi na ka ka sarkar sya ka ka sarkar ban diman ya kita ki jing don kam na ka ban ta kita kilong yeng kilong sam bat kita ki bala kentron ya lau pa jong kala kita kilong yeng ba kita sulit pa na kita ki MLA la yo di kamot urang ba briuru uta ulong pa hagi yang kisam ru udu no ya kabor bat ki kamburom no ya to MLA ru ban ya paru la da ki pan o pa da a ki ang itang sulit pan MLA la yo tiga de kata kajing her kedan kata ka long briu man briu ha ka ne ka jai pan riu ka jongi bat ka bangi penher hadu ya kita ki nong mi khmat ki jongi ki bala mi shirham na banta ban syakri phi ki pai pa phi panlong pan ban kita ki marau phi panlong kita ki nong risniang phi panlong kita ki nong rimasi phi panlong lot kita ki marau ki jong phi jeka ba phenya pen ai bore kita ki sarkar bakin tray ki kam ki jong ki nangi panlong marau ya ki ngim ong shu batang syakri ngi panlong ki marau ti kata ka dei ka ba ngasngo to met ba hakapor ba ipang imadu prastun balakit ya imadu prastun sa New Delhi kata kari kajing panganut jonga kapanga superkhat mentakini ki beri bafun yang ki sngula panggakhli kita kinong panjing pananga babat kenthai bat senrang ningkong ayo asngo batang ki senrang mentati ki kenthai pat ba ki bafun yang kita ki kenthai bangamla syu banyo tika dei ka ba ngasngo phala balai ka jai pen riu jongi kala pun kita kinong khrong kabangi jutip bangi set ong ki khar khrong ndai mentang lai i baka jai pen riu jongi kala pun kita kirong nong khrong hadu ba kita ki khun ki kiti jongaru kila tiang yang ya ki khun ngamla bangan ai nama ngam don nei ei bangan sam ka deu pat ba wateng ki khun ngamla ban ai dei ta kinong khrong ba de kila pan hadu te ki khun jongaru le se kila tiang lesi kila mot ba ini ti la syai ka hok jong ki khun ru ila sam do ki pat ba takadau ngam sim lawan hang ni ban jeng election nai ai ka vot yang aru nai ai ka no ka jing kersan la da phim dei ba phi man toy ma phi ta kini video ki jonga ngam sim wan na ka ban ta ka jing don kam ka jing man toy ya ka ya kasam ka jonga ha kini ki san jong ki social media ngawan na ka ban ta ban ketiu ya ka jela ka jongi bakalong ka jela ka baruspa kapasat ngin sarong
ya kata kacing ai ai kamariang mat ngim don ke bangin duk in kedua